Ka skulbah North Eastern Hill University hynne ka sngi ka la soi ïa khyndai tylli ki soskular bad ki jaka pule bad karkhana ha ka sngi rakhe ïa ka sngi burom ki nonghikai. U Lat ka jylla u Satya Pal Malik uba la ïadon lang ha kane ka jingrakhe u la ïaroh ïa ki jingpyrshang jong baroh ki nonghikai ban hikai bad ban sam ïa ki jingtip sha ki khynnah pule bad u la ban ba ka skulbah NEHU ka la lah ban jam shakhmat ha ka liang ka pule puthi. लेकिन टीचर्स आप समाज के गुलदस्ता बना दें। बोलना, उठना, बैठना, सलीका, हर चीज हमको टीचर से सीखने को मिली। इसलिए टीचर्स का एहसान इंसान जिंदगी भर नहीं भूल सकता। तो टीचर्स डे पे मैं आप सबको बधाई देता हूँ। Ka seng Congress kan sa pynlong ïa ka